Akat nang mi kisngi bat kisnem kaperthei ka bangi syong isa kelanang kela bat kamariang ru kelanang kela kata ka baong ka climate change ka ketien pareng bat dei namar ba kaperthei kelanang khluin nang khluin bat kata ka bangi ong ha ketien pareng ka dei ka global warming hadu ba ka pelong ya kacing haptha ka ba sirkhei man la kasngi dei lang ba kacing khluit jong kaperthei te kumta menin kasngi sau tarik ubenai April jong mata usnam archar arpulai ka Sikkim kala yo amat ya ka cingtwa jong kilom tha ka basar khei pha hadu ba henyau ngut ki turis kila do e yala ki jong ki cingim badda ki phongut ki ba dang satap chapo kumba khanyau ngut ki ba mensau lai rano sha STNM hospital Batsha Central Referral Hospital kabadon ha kangtop menyo ya kacing semar kababiang bat kane kacing cia kadai kumba kadwe siteng meste bayai la yathu ki het spai bat kane kacing cia kadai ha nathula border area hapteng ka Sikkim bat Tibet te kacing tua chongkine ki lom tha kamdei ka ba tang menta ka sen hanrei la chu cia hi kha kha kumba la yathu ki sipai ya une ulum ubatwa la tip kerteng kum u khang chen sunga bat ubaderu ulum ubala yobat ya ka kadan kabalai ha ka cingcrong ha ka perthei bat uderu ulum uba khring bha ya ki turis na saudong gri India bat nabari banwan cungokai syakane kacaka bat ya kane kacaka la cu tip kerteng ru kum the land of mystic splendor te pi ru hane ba kine ki rescue team kidang yara yarong bat kidang ya khlong yati ya kine ki breu ki ba shatap shapo